ka FKJGP lailing do kalabu jingkili ka sarkar jala halo ka jimamla jongka ban kentiu ka karan PHC ya ka nong kenjang shop center West Castles wala ka te ka jaka sumar klapai hadu arphautili kisnong ki bahe ki bodon ha ka te ka than ha bai krem klap thai khubor unong ilam ka seng uba san bor risau jindiang loong ba kum ka seng ki sngo diaw hadu kata kata bawat hadin news namru ka sarkar kampat simkhia ai ban kentiu kerdan ya ka te ka shop center kumta na kaliang ka seng kala kentu jur ya ka tran ka koi ka khia jong ka sarkar jala ban por long no ya ka te ka jingkular kumba la khlei house nem aja ka saw na ka banta ka jingmen toy jing pai ba nong song na kaliang ka FKGP laling do area unit penpa ka jing sokmen chibun bakan ka sub center kedan hang ni hapo nong kenjang kenra barkala air ka jing syakri ya ki ba bon ki pajba jong kathan shani chapo laling do bat ka khamtam kilong kmi ki ba armet ini ka sub center ka de ka bala rimba bat ka ailu ka jing syakri ya plat art hotel ki shnong kum ki nong kenjang ki nong klau ki ka shnong mot per marang jaido bat kumta terter ka bangimla ban jar kerteng khamtam ka basetenat kalong ba khamtam kum kini ki por COVID-19 kala air ka jing syakri ka bakrau na ka banta ka ban kha khun arngot laingut ki khun hapo juga di sub center pat ngi yo iro ka jing duna ba ka jing da kadang don bon jing na ngi hapo sub center ni air ka jing kublek shubun na banta ki nong trei bat ki nurse ki doktor hang ni hapo sub center ya ka ba kila ai ki jing syakri ka bakrau bat kila ken ba kim ken shu ya ka bor la ka jong ki bor ka ban ai ki jing syakri na ka manta upai ba jong ka than ling do hi